kata yo baar bat kasni basan deh mengasong hang ni bat baru kini kesni te ki nampak dia pan kenduk ne pat ong ie ndrei nakaliang jongi te deki pau banai mentangi nak ya ujor mo sakali department saka chief minister's office halor katuka income support katuka 8,000 sispa bat 1,000 bade ban yo ki beriu ne bakular ka sorkar mention snam ndrei mentasni pada ngayo kini ka sitina ka office jong DC baong ba ngambit langsung hakani ka jaka nama ka jaka sekretariat bat ba kata ka labor department kala asdang ban pej halor kini kijing tika jingkul hi jonga kalong kumne ka pej halor kijing ayu ka hak ban khamlong bania akan det namar ba mentala de pho banai ko mong ong pingi pha chiting na pha ki keteng jong ki breu ti ba kham yo kumne kumtai ndei I kumbaki song klikti tilada ka jing song jonga hangni habar gate sekretariat hayarap yakimo ban kampen step ki kijat ban trekam namangnya osno ka to ka ni parlo jingi ki ong ki asdang phone na liba office ban pentikina ki account kumne kumtai lada ka ni ka jing song jonga hangni hayarap yaki bakin kam trekam banya ne ngandang yai beteng ya kani namar ngan song hangni hadu ba iwei ti breu iba syakular naka sorkar ban yo kani kita yo sisa kani namar ba kani kada tang ko wei ka skim bakile torti bakile kumne ni te plan ba bon ha ki jingkular sorkar ba kitu ki kabha ka badai jong ki paidbah lada ki central government scheme ne ki wei lada dai khau ration ne ka NREGA kata ka sispa sngi ne kata ka PM kisan ne ngitip baki don ki kenrum kenram ti ngaleleng ong di ben pendon kami kani ka por ne bangi song ne banya khlelut ini pejlet kiwei ki jing jong ki paidbah ki bale ase ta su ngap la su kenton ki jing ki pho banai pho snam kini ki giat hang ni dai ki ong ki dei ki giat jong kan ka sekretariat ka dei kata ka jaka badon ni ka bor jak sorkar ngidei ban pen kalai kini bakini ki dei ban dei ki giat ki bangya selok banya yo banya pej halor ki jing iwe bat ban pen kala ya kan ka bor jong ka taka sorkar ka iuhroit yang ni kum ka bor jong ki paidbah ladangi halangi pensngoi ki sur jong in dei bon ki la ban pelamo namar bon sen pinyo bon sen ka ki paidbah ki sakan no bet lada kam trekam ha ka sorkar sakan no paidbah ya kan ka skim pinyo ki